Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai maj haka porship ho bajem step hashulong tura bat cleariat. Usamla Franklin Sim Yong, General Secretary Kaseng Khasi Students Union, West Khasi Hills District, haba ajingkran haka jingalang thang ya kakot kendon an CAA, menta kasngi ulo ong meminchwa ka sorshilong, menba karang day ka way ni ginong ba ka jala Assam, kibar jala ki daytang ginong wan kai, but one don't come, henry menta gila long try, but badru yaw lakam sinchar haka khayi ka pateng. Lada upay kai but long nyangko ngu halor ka jingthu an puntre kam no, ya ka CAA klempap sa sisien kasngi, ka sornong stoin ru kan sakala long kum ka sorshilong. Shushu lo ongru lada shupet kai bat long nyangko ngu halor ka jingthu ban pentre kamno ya ka CAA klempap sa sisien ka sngi ka sornong stoin ru kan sakala long kum ka sorslong ka bementa badu lo ongru ba jai bin riu ka pan ka sarkar India da ka dok ha kata la ni da kata ka an ILP hende ki iPad du besen ka bade ka ni ka an CAA kani ka sngi kadai ka jing sedang ha ka ba na ka liang jo ka seng ginia chakmat ya ki program yaki jing yaki ibu per nak banta banda nak banta banker yalla ka jong ka beri ka pesa kai kani ka Citizenship Amendment Act kani kadai ka nila ban ong lingkot kadai ka certificate nak banta jong ki poiwir bakin long ki nong song senong bakin long ki terai senong bat bakin long ru kita ki nong song senong bapura jong kari India bat ia ki bakum kino kita ki poiwir ki baka sarkar India ka pedang peluy ia ki ka sarkar India kat kum ka jing keren ka jing batai ka jing ong jong ki ka badai ka wei ka baki shu keren tangdap bat ki shu keren serdap ki ong ba namar ba ki don shibun kita ki minority lani kita ki red patch ha kari Bangladesh Pakistan, Afghanistan, bat ya ki wei pati kiri, ki ba kentuk ru ya kini ki beriu ki badan, ki badai ki Sikh, ki Parses, ki Kristen bat ki wei, bat ketum ke ong jong ke sarkar India ki ong ba, kini ki beriu bisa lebay, bisa tambor, ha kini ki wei pat kiri, nak kata kadau ki wanra no si India, bakin yo ya ke jing song sok. Ketum ka report ka ba nakaway na ki seng ki papek ya ka hok long briu man briu kata ka human right ka papek ya ka human right hapok kari India ka report bat ka kaipot na kata ka kenhun ka ong ba kani ka an kani ka CAA ka no siliang khamat ka long siliang khamat namar ka perkhat tang ya ki Hindu badi kita kiniam ki belakadau henrei ki inok syadien ya kawai kaniam lani kawai ki jaj meriu kata kelong ki jaj meriu muslim tenang ding lak bar sengutru ya ka jing temu bapok ya ka jing temu beri ma kumbang yoi haki bubun ki benta la kalong ya ka kerteng haki senam ki pamenshua ka judon ke darbar ka judon ke village bat kumta ter henrei gini senam ki pementa lada pin keli na kirang bak senong keladon ke jengkela syaka ketin nongwei syaka ketin dekhar nomor kata sa perkhat hi mapi kumki para nong song senong kei kadau kabala penlong ya ka sarkar India badang sian ru ikan mau baki don kata ke jing temu ban penkela Hindustan ya ke kerteng India dia nomor kata ngilak masung tu syai baka buj jong ke BJP kelong banang penklaim banang penyiar susu yu tenum yu tendai jong ki Hindu kanong ba jong ka jela Assam bat day na kata kadau ki beriu na keleng jong ka Thai North East bat kham tam na kadoba Assam ki rong ki mi haslong bat ki babun na kita ki sakut haslong
bat menchua kilong tang kinong wan kai ki wan nong wan don kam ki office bagi jati katri kam bofer hanrai gani senam ki pementa kidai kinong bat niu lakam lakalong ka khai pateng lani ki wei pat ki benta akini ki senam ki pementa lada ya kani ka citizenship amendment act ngin sulong tang kinong pekai ngin sulong tang ki nyang ko ngu jongno re jongno ki badon ha kapor ngas ngawon ong bawat kanong stany kan kelai selong ha kawai kesngi nomor kata nakaliang jong kaseng ki isu kayang skam ha kanong rem ban yang persya kani kaan bat kabanga kwa ban pen kemau kani kapor kolong ba kajat penriu jongi kapan dah ka dokha henrei ka sarkar Meghalaya berka sarkar India ki ai do seng nadu Islam ki memenchua nakaliang jong kaseng ki isu bat kajat bereu kasi kharai borok kawai gidawa ya ka ILP ka banlong ka an ka panyada terpang ya kajat bereu ka jongi henrei ki bakum kini ki jupak ngiyo khat jong kaseng ilong ki balapun kre bengin yang lakan long bengin mi hasurok bengin mi hamadan thma bengin lek dakat thma dah kena gurkom dah kena duru ban em kari ngen om sung thaj ban chngan kari ngen long khlawai mai chprang khlur kari em slam ki isu em slam ka jaj bedrew nyo trap